Ngin kynmaw ïa kane kawei ka jingshisha haba ngi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ha ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 37, ngi pule ïa kine ki kyntien: Naba kawei ruh ka ktien na U Blei kan ym long khlem ka bor. Phi, haba ngi pule ïa ka ktien ka jong U Blei, haba ngi puson ïa ka ktien jong U Blei, bad haba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud jong ngi, to ngin kynmaw ba kawei ruh ka ktien na U Blei kan ym long kaba khlem ka bor. Te lada ngi don ïa ka ktien jong U Blei, ngi don ïa ka bor. Lada ngi dap da ka ktien jong U Blei, ngi dap da ka bor. Te ngin ïai pyndap ïa lade da ka ktien kaba im ka jong U Blei. Ngin ïa bteng ïa kane ka bynta, kane ka Bible study ka jong ngi kaba ngi la ïakren shaphang ki sngi kiba khatduh. Te ngi la dep ban ïakren ïa ka point ba ar, nangta ngi la dep ban ïakren ïa kato ka point kaba ar shaphang ka jinglong jingman ka pyrthei ha ki sngi kiba khatduh. Te hangto ki don ha kato ka point ba ar, don saw tylli kito ki point kiba ngi la ïakren kane ka taïew ba la dep shaphang ka jinglong jingman jong ka pyrthei ha ki sngi kiba khatduh. Kumno ka pyrthei kan long kan man, ngi la dep ban ïakren ïa kata. Te to mynta ngin ïa poi beit sha ka point kaba lai, ka main point 3, ka point kaba lai. Bad ha kane ka point kaba lai ngin ïakren ïa ka jinglong jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh. Thoh kumta, ka jinglong jong ki briew. Ka jinglong jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh. Ka jinglong jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh. Bad ïa kane ngin ïa pule na kaba 2 Timothi. Ngin ïakren na ka shithi ba 2 Timothi, lynnong ba 3, dkhot ba 2 haduh ba 7. Shithi ba 2 Timothi, lynnong ba 3, dkhot ba 2 haduh ba 7. Te to ngin nai pat ïa pule lut ïa kito ki dkhot. Hynrei ngin ïakren kawei hadien kawei. Kumba la thoh hangto ha ka shithi ba 2 ka jong Timothi, shaphang ka jinglong jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh. To ngin ïa peit khyndiat, ngin ïa pule mynta tang ïa ka dkhot ba nyngkong bad ba ar shuwa. Ngan pynpule naduh dkhot ba nyngkong bad ba ar shuwa. Hynrei to tip ïa kane, ba ha ki sngi kiba khatduh kin wan ki por ba shitom. Namar ki briew kin long kiba ïeit tang ïa lade, nangta kiba ïeit sbai, nangta kiba kren sarong, kiba leh khraw, kiba kren sniew, ki bym kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, ki bym sngewnguh, ki bym khuid. To ngin ïa pule shuwa tang katto. Hangto ngi la ïoh shibun kiei kiei kiba ka Baibl ka kren shaphang ka jinglong jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh. Bad katba ngi nang ïakren kawei hadien kawei na kine ki jinglong jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh, katba ngi nang ïakren kawei hadien kawei, to ngin ïit ïa lade ruh ïoh ba kumno re kumno ba ngi ruh ngi don ïa kita ki jinglong. Ba lada ngi shem ïa lade ba ngi don ïa kita ki jinglong, ngi hap ban kylla kaba mut, ïoh ba ngi jot ei. Te ngin ïa peit kaba nyngkong kumba la thoh hangto. Phi, ka jinglong ba nyngkong kumba la thoh hangto ka long kiba ïeit tang ïa lade. Thoh kumta. Kiba ïeit, kiba ïeit tang ïa lade. Kata ka dei kawei na ki jinglong jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh. Ha kaba ki briew kin ym pyrkhat shuh na ka bynta kiwei pat. Ki briew kin ym pyrkhat shuh ïa ka jingbit jingbiang jong kiwei pat. Hynrei kane ka jingïeit tang ïa lade. To ngin thoh shuwa khyndiat. Kam long kaba bakla ban ïeit ïa lade. Comma. Next line. Kam long kaba bakla ban ïeit ïa lade. Comma. Kam long kaba bakla ban ïeit ïa lade, hynrei ban ïeit tang ïa lade ka long pyrshah ïa ka mon U Blei. Hynrei ban ïeit tang ïa lade ka long pyrshah ïa ka mon U Blei. Full stop. Ruh lain ïa itu i kyntien tang. Phi hangto ngi ong ba kam long kaba bakla ban ïeit ïa lade. Ngi dei ban ïeit ïa lade. Ngi dei ban sumar ïa lade. Ngi dei ban bam ki jingbam kiba tei. Ngi dei ban don, ban riam, ban beit, ban sum, ban sait, ban pynkhuid ïa lade. Ngi donkam ban sumar, ban ïeit ïa lade. Ba kata ka dei kaba U Blei ruh u kwah ïa ngi. Ngi long ki jingthaw kiba kordor sha u. Ngi i ki don ki briew ki bym nang ban ïeit tang ïa lade. Khamtam ynda haba la bam lane la dih ïa kino kino ki jingbam ki jingdih. Lah ban ong lada u briew u dih sikret, nuksa iba rit. U tip ba kata ka jingdih duma, ka jingdih sikret, ka pynjot ïa ka met ka jong u hi, kaba mut ba uto u briew ha ka jingshisha um ïeit ïa lade. Pynjot te, kumno un ïeit ïa lade mo? Te na ka bynta ki kynthei ruh kajuh hi. Te ngin ym pat da ïakren ïa kiba dih kiad, kiba dih drugs. Ngi ïakren shuwa tang ïa kita kiba bun ki pynjot ïa la ka jong ka met, wat lada ki ong ba nga ïeit ïa lade. Ka jingïeit kaba shisha ïa lade ka dei ba ngi sumar ïa la ka jong ka jingim. Ngim im ka jingim kaba pathar. Ngim im ka jingim kaba lyngkar. Ngim bam, ngim dih ïa kiei kiei ki bym khuid, ki bym tei ïa ka met jong ngi. Plus nalor kata, ngi da pynthikna ruh ba ngi la ïasuk bad U Blei, namar ba ngi ïeit ïa lade, ngim kwah ban leit dujok. Haba ïeit ïa lade, te ka mut ba ngi hap ban pyrkhat ba ngi dei ban pdiang ïa U Jisu ban ïoh mad ïa ka jingpynim. To, hynrei, ngi thoh hangto, hynrei ban ïeit tang ïa lade ka long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Hangto ngi la thoh, hynrei ban ïeit tang ïa lade. Phi, ka don kane ka tang. Hooid, lada ngi ïeit ïa lade, kata ka long kaba bha bad kaba dei eh ba ngin ïeit ïa lade. Hynrei lada ngi ïeit tang ïa lade, ïa kiwei pat ngim ïeit, kata ka long pyrshah ïa ka mon ka jong U Blei. Nga ngeit ba ngi sngewthuh. Te ka jinglong jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh, katkum ba la paw hangto ka shithi ba 2 Korinth ba ngi pule, ka long ba ki don ïa kata ka jinglong ba ki ïeit tang ïa lade. Kim don jingïeit ïa ki bahaïing bahasem. Kim don jingïeit ïa ki paramarjan. Kim don jingïeit ïa ki parabriew. Ki don pat ki jait briew kiba ïa ïeit tang para ba ha ïing. Kata skhem bha kata ka jingïeit bad wat kaba sniew ruh. Wat ha ki khep ki khep kaba sniew ruh ki da ïa kit, ki da ïa bah, ki da ïa dei jingmut bha. Kato ruh ka long kaba ïeit tang para ma ki hi. Phi i kane ka jingïeit kaba U Blei u kren ka long ba ngi dei ban ïeit ïa kiwei, ngi dei ban ïeit ïa baroh. To ngin ïa pule na ka Baibl, thoh shuwa hangto Mathaios 22 lynnong, dkhot ba 39. 22:39, ka Baibl ka ong kumne. Kaba ar ruh ka long kum kata, men ïeit ïa la u paramarjan kumba ïa lade. Phi, ka hukum kaba U Blei u la ai ka long, men ïeit ïa U Trai uba U Blei jong me da ka dohnud jong me baroh, da ka mynsiem jong me baroh, bad da ka jingmut jong me baroh. Phi lah ban thoh bad ïa kato ruh ka dkhot 37, 37 bad 39. Khnang ba ngin kham ïoh ïa ka, kan kham long janai hangto. 37 bad 39. Phi, kaei kaba ngi dei, kaei kaba U Blei u kren ïa ngi, ka long ba ngim dei ban ïeit tang ïa lade, hynrei ngi dei ban ïeit nyngkong eh ïa U Blei. Ngin ïeit ïa U Blei da ka dohnud jong ngi baroh, da ka mynsiem jong ngi baroh, da ka jingmut jong ngi baroh. Bad nalor ba ngi ïeit ïa U Blei, kaba ar lane kaba bud nangta ka long ba ngin ïeit ruh ïa u paramarjan, lane ngin ïeit ïa ki para briew kumba ngi ïeit ïa lade. Kata ka dei ka hukum ka jong U Blei. Te dei namar kata ka daw, haba ngi phai sha kane ka pyrthei, ngi ïohi ba ngi don bad ngi im ha kine ki sngi ha kaba ym don shuh ka jingpyrkhat iwei ïa iwei pat. Ki briew ki ïeit tang ïa lade, ki pyrkhat tang ïa ka jingbha la jong, bad ki sa mih khamtam haba ïa shong marjan ïing, don ba ïa knieh pud, don ba ïa kajia lai lai phuh jait, don ba ïa shibun kiei kiei kiba ngim lah ban jer. Namar ba ki briew ki ïeit tang ïa lade, ki kwah ban klun sha lade, kwah ban leh bor, kwah ban ïoh beit sha lade, pyrkhat beit tang na ka bynta ka jingbit jingbiang la jong. Kata ka dei ka pyrthei kaba ngi im. La thoh ïa kane ka jingshisha naduh ka kitab barim Leviticus, 19 lynnong dkhot ba 18. Ha kane ka kitab Leviticus ruh la thoh, men ym pynhiar kput lymne bat nud. Men ym pynhiar kput lane men ym bat nud. Mem dei ban bat nud. Pyrshah ïa la ki khun u paidlang jong me, hynrei men ïeit ïa la u paramarjan kumba ïa lade. Nga long U Trai keiñ. Phi, ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi kum ki Khristan bad kum ki khun jong ka balang ba ngi donkam ban don ïa ka jingïaieit. Lada paramarjan ngi ïa ïeit, nyngkong ngi ïeit ïa U Blei. Kaba ar ngi ïeit ïa ki para briew. Lada paramarjan ngi ïa ïeit, hangno ngin ïoh jaka ban ïa nia, ban ïa mai, ban ïa tim, ban ïa sniew? Lada para briew ngi ïa ïeit iwei ïa iwei, ngi ïa pyrkhat iwei ïa iwei, ngi ïa burom kylliang iwei ïa iwei, hangno kan ïoh jaka kata kaba sniew? Lada ngi pule ka shithi ka jong u Ïoannis, ngin ym ïa pule mynta, hynrei nga shu ong ïa phi ba la pule ïa ki shithi ka jong u Ïoannis, shithi ba nyngkong, ba ar, ba lai, ka kren shaphang ka jingdonkam ban ïa ïeit. Te kata keiñ ka dei kawei na ki jinglong kiba ngi ïohi ha kine ki sngi kiba mynta, ba kata ka jingïaieit iwei ïa iwei pat kam don shuh. Balei? Namar ba ki briew ki pyrkhat tang ïa lade, ki khwan myntoi. Ha ka phareng ngi ong ba ka don ka jinglong selfish. Pyrkhat tang na ka bynta ïa lade. La bit la biang ïa lade, la ïoh ïa lade, la dap ïa lade, la biang. Dei ha kane ka dur teng teng wat haba ïa apply kam. Haba ïa apply kam ka don kano kano ka post. Namar ba pyrkhat tang ïa lade, wat lada ki don kiba dei hok ban ïoh, kiba la pass hok ba dei ban ïoh, hynrei namar ba nga pyrkhat tang ïa lade, nga leit pynbam da ka pisa, pynbieit ïa ki minister, pynbieit ïa kiba don ha ka bor. Balei? Namar nga pyrkhat tang ïa lade. Nga uba riewspah lypa, nga uba don heh don haiñ, nga uba la bit la biang lypa, u bym ïap ja shuh. Ban ïa kaba ïoh utai uba duk, uba dei hok ban ïoh, uba la pass hok. Namar ba nga pyrkhat tang ïa lade, ngan ther da ka pisa ba ngan ïoh ma nga. Utai u mat ïa ïap shato, uba ïap nang ïap. Nga ngeit ngi sngewthuh bad ngi ïohi ba ka pyrthei, practically ka pyrthei ka long kumta. Pyrkhat tang na ka bynta ïa lade. Te wat ai ba ma ngi kum ki khun ki jong U Blei, wat ai ba ngin long kumta. Kynmaw. To ngin thoh next line. Lada phi kwah ba kiwei kin ïeit ïa phi. Comma. Lada phi kwah ba kiwei kin ïeit ïa phi, comma. To ïeit shuwa ma phi. To ïeit shuwa ma phi ïa ki. Kata ka dei ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. Em shym la hikai ïa ngi ka Baibl, kam shym la hikai ïa ngi ba ngin ïeit tang para ba ïa ïeit. Kynmaw, ba ngin ïa sngewtynnat tang para ba ïa sngewtynnat. Hynrei ba ngin pyni shuwa ma ngi ïa kata ka jingïeit. Ba kata ka jingïeit kaba ngi ai ba ngi pyni sha kiwei kan pynlong ïa kitai kiwei ruh ba kin ïeit ïa ngi. Ha u Mathaios 7 ka lynnong ka dkhot kaba 12 la thoh kumne. 7:12, namar kata ïa kiei kiei baroh kiba phi ïa mon ba ki briew kin leh ha phi, kumta to leh ma phi ruh ha ki. Namar kata ïa kiei kiei baroh kiba phi ïa mon ba ki briew kin leh ha phi, kumta to leh ma phi ruh ha ki. Naba kane ka long ka hukum bad ki nongïathuhlypa. Ïa kaei kaei baroh kaba kynthup ruh ïa ka jingïeit. Lada phi kwah, lada phi khmih lynti ba kiwei kin ïeit ïa phi, ïeit shuwa ma phi ïa ki. Bad dei hangta phin sa ïoh ïa ka jingïeit. Ka Baibl ka hikai ba ngi dei ban ïeit wat ki nongshun jong ngi. Ngi dei ban duwai na ka bynta kito kiba leh beiñ ïa ngi. Lada don ba thombor ïa phi, lada don ba leh beiñ ïa phi, lada don ba knieh jubor ïa ka bynta ka hok ka jong phi lane kano kano. U Jisu hikai bad u ong duwai na ka bynta jong ki. Ka don ka bor ha ka jingduwai. U Blei un sa pynbeit ïa kiei kiei baroh. Ka jingpynhiar kput ka dei ka jong nga, ong U Trai, ngan leh kylliang ma nga. Namar kata ka daw kaba donkam ïa ngi ka long ba ngim dei ban ïeit tang ïa lade. Tang ngin ïa poi sha kaba ar. Kato ka dei ka jinglong kaba nyngkong kaba la kdew hangto ka shithi ba 2 Timothi. Nangta kaba ar pat hangto ka ong kiba ïeit sbai. Kiba ïeit sbai. Kiba ïeit sbai. Hapoh bracket phi lah ban thoh spah. Kiba ïeit sbai. Kaba mut kiba ïeit spah. Kiba ïeit ïa ka pisa. Te kane ka dei kawei pat ka jinglong jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh. To ngin thoh kumne. Ban riewspah kam long ka pop. Ban riewspah kam long ka pop. Full stop. Ban riewspah kam long ka pop. Hynrei lada ka spah ka la synshar bad shongkhet. Hynrei lada ka spah ka la synshar bad shongkhet ha ka dohnud u briew. Ka la shongkhet ha ka dohnud u briew. Hangta keiñ kan sa pynleh pop ïa u. Hangta keiñ kan sa pynleh pop ïa u. Nga ngeit ba ngi sngewthuh bad ngi ïa mynjur ïa kata. Ka long ka jingshisha. Ban riewspah kam dei ka pop. Ka lah ban long namar ba ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Ba phi riewspah, ba phi bit phi biang. Ka dei namar ba U Blei u la buh beit buh ryntih ïa ka jingim ka jong phi. U la plan ïa ka jingim jong phi ba phin kham bit phin kham biang. Ka dei ka jingai ka jong U Blei. Lada kata ka jingriewspah jong phi ka dei kaba phi ïaid da ka lynti kaba hok, da ka lynti kaba dei, da ka lynti kaba khuid. Te hynrei lada riewspah da kaba tuh, da kaba thok, da kaba bamsap, da kaba leh bor, kata kam dei satia ka spah kaba ai U Blei. Kata ka dei ka jingïapher ba ngi hap ban kynmaw. Namar ba ki don bun ki briew kiba riewspah. Ynda namar ba ngi ïa tip bha, para ma ngi te ngi ïa tip. Ki trei aïu, ki leh kumno, ka jinglong kaba kum kano. Ki bun ki briew kiba thok. Nangta ki bym trei hok. Nangta kiba tuh. Nangta kiba thombor ïa kiba rit kiba ria. Ki riewspah. Ngi ïohi da la ki jong ki khmat. Te ki ong kumno, ki ong o ba kyrkhu U Blei. Te ngi ïoh spah. Ba kyrkhu U Blei. Khnang ban tyllep ïa katai ka jinglong khwan jong ki, ïa ka jingleh bor jong ki, ïa ka spah bymhok jong ki, khnang ban tyllep ïa katai, ki ong o ba ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Hynrei ka spah kaba U Blei u kyrkhu, ka dei ka spah kaba hok, ka dei ka spah kaba khuid, ka dei ka spah kaba ka jingai kaba kyrpang ka jong U Blei. Ka bym dei kaba thok kaba leh bor ïa kiba rit kiba ria. To ngin kynmaw ïa kata. Te ban long kiba riewspah kam dei satia lane kam long satia ka pop. To ïa kata ngi la sngewthuh. Lada ngi ïoh spah da ka lynti kaba khuid. Te kaba bud nangta ka long hynrei lada ka spah ka la synshar bad ka la shongkhet ha ka dohnud jong u briew, hangta kata ka spah kan sa pynleh pop ïa uta u briew. Lada kane ka spah ka la ïoh ban control, ka la ïoh ban synshar ïa ka jingmut jingpyrkhat jong u briew, ka la ïoh ban synshar ïa ka dohnud ka jong u briew, kata ka spah kan pynbor ïa u briew ba un thok, kan pynbor ïa u briew ba un leh bor, kan pynbor ïa u briew ba un bamsap, kan pynbor ïa u briew ba un tuh lada u ïoh lad. Namar balei? Namar ka la shongkhet. Kane ka spah ka pynbor ïa uto u briew haduh ba uto u briew um lah shuh ban ïaleh pyrshah. Namar kane ka spah, ka jingkwah spah ka la jur palat haduh ba u la ngop kein ha kata ka jingkwah spah ka jong u. Te u Paul u thoh shibun, u hikai shibun ha kaba ïadei bad kane ka bynta, haba u Paul u thoh ïa ka shithi sha u Timothi. Phi, ha ka por kaba u Timothi u sharai ïa ka balang kaba don ha Ephesos, ki don bun ki nongïalap lamler bad ki nonghikai bakla kiba la mih ha kato ka por. Kine ki nongïalap lamler ne ki nonghikai bakla ki la nang bakla arshah namar ba ka dohnud jong ki ka la shah synshar ha ka jingkwah ïa kane ka spah pyrthei. Ki don ki nongïalap lamler kato ka por kiba ka dohnud jong ki ka la shah synshar ha ka jingkwah ïa kane ka spah pyrthei. To, bad kata ka jinglong kaba kum kata ka la pynlong ïa kine ki nonghikai ktien Blei, ki nongïalap lamler kato ka por, ka la pynlong ïa ki ba kin da hikai shongshit khnang ba u paidlang un ngop bad un ai pisa ïa ki bad kin ïoh spah lane kin ïoh pisa. Kynmaw bha. Kumne nga don ban pynshai ïa phi hangne. Ka long kumba long ha kine ki sngi jong ngi mynta. Nga kren bad ïai kren ïa kane kajuh hi. Namar kiba bun ki khun jong ka Balang Presbyterian jong ngi ki leit ban theh ïa ka pisa sha ki kynhun aïu re aïu. Dei ne em? Namar ka jingpynah thylliej jong kitai ki nongïalap shapoh YouTube ne shaei shaei kat shaba don. Namar ka jingpynah thylliej, namar kata i kum kiba riewblei, kum kiba shitrhem shisha. Bad ynda haba phi peit bha ïa ki, phin ïohi ba katno ki riewspah. Riewspah shaba palat phin ïohi ïa ki. Bad phin tip ïa ka jingïoh jong ki kaba da ki lak ki lak. Ka jingïoh ha ka shi bnai ka lah ban kynjoh da ki phew lak ruh. Hynrei haba ngi peit pat, ki la leh aïu na ka bynta kiba duk ba kyrduh? Haba ki la lum kito ki jingainguh, haba ki la lum, ki la ïoh diang kito ki donation, ki la leh aïu na ka bynta kiba duk ba kyrduh, khun swet khun rangli, bad na ka bynta ka jingïalap ïa ka gospel sha ki jaka ki bym pat ithuh ïa u Jisu? Zero, ym don ei ei. Lada ïoh ban shakri, shakri beit tang hapdeng kiba la ngeit khnang ban ïoh pisa. Ïa kata ka jingshisha ngi hap ban ïakren. Namar hangne ha ka por ka jong u Timothi ruh ki la don ki briew kiba kum kita. Te dei namar kata ka daw kane ka jingïeit spah kam dei tang ïa ki briew bym pat kylla ba mut. Hynrei kane ka jingïeit spah ka rung ruh hapdeng kito ki nongïalap ha kato ka por, ki nonghikai ktien Blei kato ka por, ki shah ïalam bakla, ka rung kata ka mynsiem ba kum kata. Bad namar kata ka daw ka la pynlong ïa ki ba kin ïeit ïa ka spah jong kane ka pyrthei. U Paul u dei u nongïalap barat ba, u apostol ba khraw tam kato ka por. Hynrei u Paul u ong ba nga trei shitom da la ki jong ki kti ba ngan ym pynban khia ïano ïano. U don ïa ka kam kaba u trei ïa ka por kaba u lait, bad kata ka kam kaba u Paul u trei ngi ïa tip ba u dei u nongshna ïa ki ïing jaiñ. Lada ha kine ki sngi jong ngi mynta lah ban ong uba don ïa ka pandal business lane kiba kum kita, uba shna ïing jaiñ. U trei, u kamai kajih khnang ban ym pynban khia ïano ïano. Hynrei kitai kiwei pat ki wan ki pynah thylliej, ki khroh, ki briew ki ai sha ka kam, ki ai ïa ki jingainguh, ki jingai jong ki, bad ki im ha ka jingriewspah, ha ka jingbit jingbiang. Ban long ki shakri ki jong U Blei, kynmaw ïa kane kawei, ym dei satia ban ong ba nga long shakri jong U Blei bad ba ngan riewspah. Hynrei ban long shakri jong U Blei ka long tang ka jingkyrkhu ka jong U Blei, kaba U Blei u kyrkhu. Wat lada ka long kaba rit eh ruh, U Blei u kyrkhu bad u pyndap ïa ki jingdonkam. U ai ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah. U pyndap ïa ka dohnud da U Mynsiem Bakhuid ban nang lah ban pynriewspah ïa ka hima ka jong U Blei keiñ. Bad ban nang kynshew ruh ïa lade ïa ki jingkynshew jong ka jingim kaba bymjukut. Ym dei ban kynshew spah hangne ha sla pyrthei. Te dei namar kata ka daw ha ka shithi banyngkong Timothi, to ngin ïa pule, ngin ïa peit ha ka shithi banyngkong Timothi, 6 lynnong, dkhot ba 6 haduh ba 10. U Paul u thoh kumne: Hynrei kata ka jingriewblei lem bad ka jingsngewhun ka long ka jingmyntoi bakhraw. Sngap bha. Nga la ong ïa phi mynne ba ki don ki nonghikai ktien Blei, ki don ki nongïalap lamler kiba la shah ïalam bakla, namar ba ka spah ka la ïoh ban synshar bad ban shongkhet ha ka dohnud jong ki. Wat lada ki paw kumba ki long kiba riewblei, hynrei kim don ïa ka jingsngewhun. Te u Paul u thoh kine ki kyntien: Lada dei ba don ïa ka jinglong riewblei, don ruh bad ka jingsngewhun, kata ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Kynmaw ïa kata. Lada phi ïohi, Bah Wahlang, ïa nga phi ïohi mynta, lehse phi lah ban ong ba dei u shakri jong U Blei, lane dei u briew ba riewblei, ngam tip. Phi ong katba ong. Tang ba shu buh lada phi ïohi ïa nga ba nga bieit ïa ka spah jong kane ka pyrthei. Ki don bun te kiba kum kita, ki bym hun ïa ki jingai bad ïa ki jingkyrkhu ka jong U Blei. Sdang sa kaban ïatrei kompani. Nangta sa ïaleit pynbieit briew, sa ïaleit thok briew kylleng kylleng. Sdang sa ban trei kumto kumne, sdang ban ïatrei kontrak. Lai lai phew jait kiba ngim lah shuh ban jer. Mo? Ym hun. Wat kita kiba don tulop ruh kim hun mutdur ma phi. Ki shakri ka jong U Blei, kiba trei ka kam jong U Blei, ki ïoh ïa ka tulop, hynrei kim sngewhun. Dang leit ban trei business, dang leit ban trei kontrak, dang trei ki kompani, dang leh kumne, dang leh kumtai. Kato baroh ka dei namar ba ka dohnud kam don jingsngewhun. Bad u briew u bym hun, un ym hun hi ruh, wat lada u ïoh katno katno, un ym hun. Namar ba ki pukri ka pyrthei ki pei. Ki pei ki pukri ka pyrthei. Lada ïoh sa katba ïoh ruh ka pei beit. Dei tang ka pukri kaba kyrsoi na ka diengphna U Jisu ka bym ju pei. Ha ka wan keiñ haba kumta ka jingsngewhun na ka dohnud. Kynmaw ïa kata. Te ban long ki briew kiba sngewhun ïa ki jingkyrkhu ki jong U Blei, ka dei ka dak jong ka jinglong Khristan kaba shisha. Nga buh da kata ka kyntien. Namar lada phi riewblei sa katba riewblei ruh, haba ka dohnud kam don jingsngewhun ïa ki jingkyrkhu jong U Blei, uta u briew un ym slem ba un shah ïalam bakla. Te dei namar kata ka daw ngi ïohi ban kren ïa ka jingshisha ba ki nongïalam balang jong ngi, kiba bun, ha kiba bun ki balang jong ngi, nga kren kyllum, ha kiba bun ki balang, ki nongïalam balang jong ngi, ki dei ruh ki nongïalam ha ka politics, ha khmat, ha khmat. Balei? Na phi kylli ka daw balei? Ka daw hi te hap ban pynkut, ka jingpynkut ka long ïa i pisa. Ban ïoh pisa. Ïa lade ym sngewthuh shuh ba dei u briew ba la pynkyrpang sha U Blei, ba dei u briew ba kit ba bah ka kam jong U Blei, ym sngewthuh shuh ïa kata. Namar ba la synshar kane ka jingkwah spah, la synshar kane ka jingbieit sbai. La ai ïa ka dohnud sha ka spah, la ïeit palat ïa kata ka spah. Kane ka spah ka la ïoh ban leh donbor, ban leh trai khlieh ïa u briew, bad u briew shah ïalam bakla, um sngewthuh ïa kata. Nga ngeit ba phi ïohi kumba ka long ngi ïa kren ïa ka jingshisha. To ngin ïa bteng ban pule hangto. Ka dkhot kaba hynñiew. Namar ngim shym wallam ei ei ruh sha ka pyrthei, bad ngim lah ban leit kit noh ei ei. Ka long ka jingshisha ba lada phi don sa katno katno ruh, lyngkhuid ngi la wan sha ka pyrthei, bad lyngkhuid ngin leit phai nangne na pyrthei. Ngi khlem wallam ei ei, bad ngin ym lah ban kit ei ei. Te kan myntoi aïu kata ka spah kaba mok? Kan myntoi aïu kata ka spah kaba ym khuid? Ka shu long tang ka jingpynjot ïa la ka mynsiem bad ka jingkordit kaba ap ha ka dujok ding kaba shyrkhei. Nangta ka dkhot kaba khyndai. Hynrei, ka dkhot ba phra. Hynrei haba ïoh jingbam bad jingkup, da kata ngin sngewhun. Kaba mut ïoh ïa ki jingdonkam, da kata ngi dei ban sngewhun. U khaw ngi don ha ïing, ym tang ban shet mynta ka sngi, hynrei ban shet lashai ruh la don lypa. Don lei lei kiba rep ban shet baroh shi snem ruh. Don lei lei ki ban shet ar snem lai snem ruh la don lypa. Ka juti ban phong ym dei tang shi jur, la don palat ïa ka shi jur. Ki jaiñ ban phong palat ïa ka shi jur ngi don. Te ym don jingsngewhun. La phi don ka juti 10 jur, phin ym lah ban phong baroh 10 jur. Phi hap ban phong hi tang shi jur. Te dei namar kata ka daw ngi ïoh ïa ki jingdonkam jong ngi, da kata ngi dei ban sngewhun. To lada U Blei u nang kyrkhu shuh shuh ïa ngi, ngi long kiba riewspah, ngi long kiba kham ïoh kham kot, ngin kner ka kti kaba U Blei u kyrkhu ïa ngi ba ngin pyntuid lem ïa kata ka jingkyrkhu sha kiwei. Ym dei ba ngin pynlang bad ba ngin kynshew ba ka khñiang bad ka sarang kin bam ïa kata ka spah jong ka pyrthei. Kynmaw bha ïa kata. Dkhot kaba bud, kaba khyndai. Hynrei kita kiba kwah eh ban riewspah, ki hap sha ka jingpynshoi bad ka jingriam, ka jingriam jong Soitan kan. Bad sha kiba bun ki jingkwah brai kiba bieit bad kiba pynsniew, kiba pynjyllop, kiba pynïap jyllop ïa ki briew sha ka jingjot bad ka jingkordit. Kiba kwah eh ban riewspah, ong ka Baibl, ki hap sha ka jingpynshoi. Ym hun ïa ka jingkyrkhu jong U Blei, kwah eh ban riewspah, hap noh haba wan jingpynshoi. Dkhot kaba 10. Namar u thied jong ki kynja basniew baroh long kata kaba ïeit sbai. U thied jong ka kynja basniew, ïa kaba don kiba haba ki beh eh, la ïalam bakla ïa ki na ka jingngeit, bad la dung ïa ki hi ha kiba bun ki jingsngewsih. Ynda haba kane ka spah ngi la ïoh ïa ka, namar ba ngi la ïa beh ïa ka, namar ba ngi la leh da ki lynti ki bym dei, hooid ngi la ïoh ïa ka spah. Phi i ki briew ki la ïoh ïa ka spah, wat lada ki ïaid da ka lynti bym dei, ki ïoh ïa ka spah ka bym khuid, ki la ïoh ïa ka spah. Hynrei ka Baibl ka ong la dung ïa ki hi da kiba bun ki jingsngewsih. Kim don jingkmen. Kata ka dei kawei. Kim don jingkmen. Kumba long u Solomon, ko mynsiem jong nga, pha kwah aïu? Don lut kyrhai. Pha kwah jingbam aïu? Ka ïing pha ki dulan ka don. Ki kper ha kaba ki don ki soh, don ki um ki wah, don ka pung ban sum. Nangta ki nongtem nongput, ki nongtem shynrang, ki nongtem kynthei, ki nongrwai shynrang kynthei. Ka waiñ ban dih, ban pynbuaid ïa lade, ka jingim kaba dap tang da ka jingsuk, ka spah la kyrhai. Hynrei u Solomon u long briew uba dap da ka jingsngewsih. Ym don jingsuk ha ka mynsiem jong u. Bad u shem ba baroh kata kaba u ïa beh ka long kumba ïa beh ïa ka lyer. Dei namar kata ka daw u nongrwai shem mynsiem u ong, haba beh ïa u tiew ba bun rong, ïa u shiah pynban nga bat. Ha kaba kut kordit, ha kaba kut shuwa ban kut mynsiem, ka jingïaksaid bad ka jingkordit ka bym lah ban batai. Namar kata ka dohnud kaba la ïoh ban shongkhet da ka jingïeit ïa ka spah jong ka pyrthei, ka dohnud kaba kum kata ka la jngai noh na U Blei. Bad kam shym la ïoh mad ïa ka jingsiewspah jong U Blei, bad la jot noh kumto. Khatduh eh dkhot 17 bad 18. Jam sha ka dkhot 17 bad 18 ka ong kumne. To hukum ïa kita kiba riewspah ha kane ka pyrthei ban ym sngewmeng, wat ju sngew khlaiñ. U Paul u ong ïa u Timothi, hukum ym dei tang ba kyrpad lane ym dei tang ba ai jingmut, hynrei da hukum ba kim dei ban sngew khlaiñ, ban sngewmeng, lane ban ym kyrmen ha ka jingbymthikna ka spah. Wat buh ïa ka jingkyrmen ha ka jingbymthikna ka spah. Namar lada jia kumno re kumno, ka wan ka jingbakla tang khyndiat, ka spah kaba ngi don ka lah ban her lut baroh. Lada ka wan ka jingpang ka jingshitom kaba eh, phi buh ïa ka jingkyrmen ha ka spah, kato ka jingpang jingshitom jong phi ym lah ban pynkoit da ka spah kaba phi don. Te wat nym buh ïa ka jingkyrmen ha ka jingbymthikna ka spah, hynrei ha U Blei. Buh ïa ka jingkyrmen ha U Blei, uba ai kyrhai ha ngi ïa kiei kiei baroh ïa kaban pyndonkam sngewbha ïa ki. Ka sngi ka dei kaba U Blei u ai sngewbha, ngin pyndonkam sngewbha. Ka lyer, ka um, ka mariang, ki jingthung jingtep, kiei kiei baroh kiba U Blei u ai, u ai ba ngin pyndonkam sngewbha khlem da siew da kano kano ka dor. Te buh ïa ka jingkyrmen bad ïa ka jingshaniah ha U Blei keiñ, uba long u nongbuh u nongthaw, uba la ai ïa ngi kine kiei kiei ba ngin pyndonkam sngewbha free, khlem da siew da ka dor. Buh ka jingkyrmen ha uta keiñ U Blei. To ka dkhot kaba 18. Ba kin leh bha. Kita kiba riewspah jong ka pyrthei kin leh bha. Ba kin man kyrhai ha ki jingleh babha. Ba kin long kiba la kloi ban ai, kiba la kloi ban ïasngewlem. Lada phi lap ïa ka dkhot ha ka Baibl ba ka ong ba dei ban pynlang spah hangne ha pyrthei, sa pyni lem ïa nga. Hynrei ngin ym lap ïa kawei ruh ka dkhot ha ka Baibl kaba hikai ba ngin ïa pynlang spah lane ba ngin ïa kynshew spah. Pynban hangne la thoh bad la ong ba kin long kiba la kloi ban ai, kiba la kloi ban ïasngewlem. Ka jingsngewlem ka dei ka dak ba u briew u don ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei hapoh jong u. Kumba U Jisu u long uba sngewlem. U briew ba don ïa u Mynsiem jong U Blei u don ïa kata ka jinglong jong ka jingsngewlem. Namar nga ong biang sa shisien, lada U Blei u la kyrkhu phi long kiba kham ïoh lane kiba kham dap kham bit kham biang, lada U Blei u la kyrkhu ïa phi, U Blei u kyrkhu, um mut satia ba kato ka jingkyrkhu jong U Blei phin pynlang ha phi. Hynrei U Blei u thung ïa phi ban long ki sordar, ba ïa kato kaba U Blei u kyrkhu ïa phi ba phin ïasam lem sha kiwei pat. Kiba shem jynjar, kiba kordit, kiba lanot, kiba thngan, kiba duk, kiba kyrduh. Kynmaw kiba kum kita ki don. Bad ha uta uba ai, yn dang ai shuh shuh. Hynrei ha uta uba pynlang, u pynlang ïa ka spah shibun, ha kaba ka khñiang bad ka sarang ki bam bad ki pynjot. Bad plus nalor kata, ba uta uba pynlang shibun jia aïu, U Jisu u ong, ha kaba don ka jingkynshew jong u, hangta ka dohnud jong u ruh ka don. U da ai ruh ïa ka dohnud sha kata kaba u la pynlang. U don, ka dohnud jong u ka don hangta. Te Te to ngin sngewthuh ïa kane ka jingshisha. Wat lada ka pyrthei, kine ki long ki dak, nga mut ban ong kine ki dei ki jinglong jong ki briew ha ki sngi kiba khatduh. Ba nyngkong kiba ïeit tang ïa lade, ba ar kiba ïeit sbai. Wat lada kine ki dei ki jinglong jong ki briew ki sngi ba khatduh, wat ai ba ma nga bad ma phi pat kiba long ki khun jong U Blei, wat ai ba ngin don ïa kine ki jinglong keiñ. Te to ngin sa ïa bteng ïa kito ki jinglong ter ter kumto, kumba ngi la ïakren na ka shithi ba 2 Timothi 3 lynnong. To ngin ïa sangeh hangto, U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba kane ka jingpule ka jingpuson ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Te ngin ïa shim mynta lang shuwa ba ngin ïa mih.